teng abang ijit ya kinong yalam ki jongi lan ne kita ki no thau an ki jongi lan ki mi khmat ki jongi em ka jingmut jongi pat ba ka long ba ngin jit ya kine kanang bakin veng no eta ki jing jongi ki pat ba kanang bakine kin lo kinong ya da jongi pat ba kin sina ki ain na ka banta ka safety jongi ki pat ba nam ta ka jing bha jongi ki pat ba Henry kembang alap hadu mentah. Kalau mbak ondang ila penjob kini ki tahu ki an ki ban kenyat kelayangi. Kini subha ban sina ki an. Nam tam nak perking nang ban te ban ketiba kejat yang ki pajba. Yang ki nang sinong kabari unyo trap. Nga sila punta. Ki sina ki an ki ba. Lalong kumta boong kajeng tukhana mo. Ni is ni ayu psen yung balak ta mo. Dia nang dapen saaj yu tau psen. Dia utok kelayangi. Kajan lalong kupta ban ka story. Dia perlok bai jahagane ka janmit ke pemerintah. Ngadon kendiat menekran pedeng jong pi. Kata kalong halor kajing bom ya teli jong ki melek hasi ki jongi hakane ka pri unyu trap. Ki MLA jongi gidon hakum kiseng kongres gidon hak MPP gidon hak wede gidi sengrulum mo bat kini ki MLA ki burom hadu kata-kata itu parti ke baki gidon bat kimnut banele ya at le ya teli na marba shifting ya laki jongi parti yo sha punishment kumnor Bad namar kata ngayo namar kata kini MLA ki jongi ki long tang kita ki MLA ki bayang nam taka parti ki jongki Henry Kim yang nam taka ri bad ke judgment reu ki jongki katne ki jinjar ka ri ke jongi kene ka briu ni ter jongi la iba kum kini MLA kim la ban ya poi lano ru kata ka jinga teli ki jongki kom ki para MLA ban ya kun nam taka dau ki jinjar jong kapai benriu new trip. Namar kata hakane ka por de halo kata nong rem kwa ban ya petau le mak pedang jongpi. Bangi kum kita benriu hasi. Sisin ka singi ka dai ka por yangi. Ondakan wan ka por. Na ka banta kan election ka bathamai. Ngide perkhat bahaya kan jinglong jong ki MLA ki ba let no jongi barok mentah ki bedang long MLA ru mentah ngamyo ibu no MLA yang entah ka ri ba ben ri utpi onda ke long MLA ke la yo ka tulop ka ba he ba onda ka kudro ka jinglong MLA jong ki yo ka pension ka jong ki ka sukulud la ka met bat na do ka MLA hadu ba kut ka jong MLA jong ki Kim sim lale ke bakar pang bakin sa nam sa burom nam sa kari baca ben riu namar kata ko ki para ri para basam tong ini kedit ben riu mentah kum no ban jid ki nu khmat ki jongi ngin jid ya uta unong nikmat jongi ubadei nak wanta ka kia ka shon jong ka jid ben riu jongi Om nak betaka weipat nam taka burom ka malade ke jong usimet. Uyo ka bor nangi ki pet ba. Onda ula yo ka bor upetang nam taka jing ba jong usimet bat ki nungalam ki jong Kina penjob ya ki lidar ki jong Tena mara kata ko parlok bai ko parari parlo bas nam ngom. Ngine kedit benriu no. Bakum kini ki beri bodon ka mindset ka bakum ka jejing long kim dei shu banong MLA nam topat ba kida long MLA kini along MLA shimet ya ki hindai nam ta jungi pat ba kim dei shu kawai ka ba ngasngo ban ong hapi minta ka long ba teng abang ijit ya kinong yalam ki jungi lan ne kita ki no thau an ki jungi lan ki mi khmat ki jungi em ka jingmut jungi pat ba ka long ba nginjit ya kine kanang bakin veng no itu kijing jongi kipat ba
kenang ba kine kinlo kinong ya da jingi ba kin sina ki ain na kabanta ka safety jingi ba nam ta ka jing bha jingi ba Henry kembang alap hadu menta kalau ba ondang la penjob kini ki thau ki ain ki ban knyot kelayangi kine subha ban sina ki ain nam tam tak perking nang man ban te ban kti ba kejat yang ki ba yang ini kinong sinong kabari unyo trap nga siya lam kumta kaya sinaki an kiba lalong kumta mo ong kajang tukhana mo ni is ni ayu psen yung balak ta mo tayo nang napin saad yung tao psen de utok kalayangi kajang lalong kumta ban ka story tayo na markata ko parari pardok prasnam mo ong haka na kapor ka ba minta habang jadi kena mikmat jungi dia dapat bah marbun ke bawah hapeng jungi mar kandidat ke bun nak ko kandidat kunta tertermo kinbun tengang ong kito ke bawah nengko hapi ba truar ke pisaki to lagi di ksuit kin sabam do ya ka ribe ka judgment riu ngong api namar kata sa simpat lada kan sawan election ngi MDC dan election MLA ngi de ben kedit ben rew no menta kam dai shu ka por ngi bagen chak knyot kumne pek nga tu khana phi hang ne ha than west jungi chane menta bun khana ba he ki de jung kita ki bel namis ki dikhar ladangi lejang turu ngi shipting ga an mak tu ki bijang halor no rem ka ain de gitu kidan khna odeng khna play wood hang ne katang de jo khasi bla shu ai tu lop yu tu try ne kum none uyo commission system kum none tilangi pet bangi le hang thi industrial state banya fight nang bataka hok jungi mo mara pringi khasi ngi sakam na trading khasi trade tu khara ka bamon odang ile don buan punong balai penwid la yuga mil ke jonga la neka karkana ka jonga la kli du try hende da kli nek tinu tre ka jongno ka de khar o ka ne ka khna jungi dikhar gum nemo o de jungan di o de santos o de jong bikash gupta yo tre ki ba te gene ke jing e hang ngari jungi sha tre khasi ki long be anlut tengi dan kamenta kini mi khamar ki man sina ain nak benta ka jing jing biang jungi ki paradok prasnamang ne juki khasi khara mar ki ki ain bla sina bus kata ki ain ki ba pens a tun ban ki barjala mon tre hang ne menta ti mau rumlong menta khat siap rumlong trading rumlong Reduyong rumlong, remotion rumlong. Tapi jing mi hakne jalan jungi hang ne khala ka de tang kata hite. Da khang no bor kita te shong e ngahing. Ne kum no ne. Te na mar kata nga ong sinpat. Yangi pa ba. Bagen chak knyot kum ne. Pek nga tu khana phi hang ne ha than west jungi chane. Menta bun khana ba he ki de jung kita ki bel namis. Kidkhar ladangi lejang turu ngisipting ga ain mak tu ki bijang halor no rem ka ain de gitu kidan khna odeng khna play wood hang ne katang de jo khasi bla shu ai tu lop yu tu try ne kum none uyo commission system kum none tilangi pet bangi lejang thi industrial state banya fight nang bataka hok jungi mo mara pringi khasi ngi sakam na trading khasi trade tu khara ka bamon odang ile don buan punong balai penwid la yuga mil ke jonga la neka karkana ka jonga la kli du try hende da kli nek tinu tre ka jongno ka de khar o ka ne ka khna jungi dikhar gum nemo o de jungan di o de santos o de jong bikash gupta yo trick tibha te gene ke jing e hang ngari jung isha tengi khasi ki long be anlut tengi dan kamenta ki mi khamar ki man sina ain nak benta ka jing biang jungi ki paradok prasnamang ne ju khasi khara
mar kini ki an bala sna bas kata kini ki an ki ba pen saat pen ban ki bar jala mon tre hang ne mentati mau rumlong mentak hat siap rumlong trading rumlong treduyong rumlong tremotion rumlong ta ka jing mi hang ne jalan jungi hang ne khala ka de ta kata ite ta khang no bor kita te shong e hing ne kum no ne te na mar kata nga ong sinpat yang i pa ba ki daw baro sebu ini jing e hapeng jungi perdok prasnamem kadai na mar ka jing jit yang i kita kinung mi khmat ki bam sim na nyokor ta ka jing e jungi pe meta tu ki list ki bakla bu akpor ba ki alap election ka manifesto ka jong ki la le nem ka tu manifesto ka jong ki o on le kum ta o on pe ma putusan kum ta o on weng ki kharmetor kum ta lut andai hadu ba kursan snem mut kim chalem la le e na kum ta ki ne ki ba kilo kular tede ro ta ngore mo ba haba jit demi khmat nang ne sak khmat haba jit ki tho ai nang ne sak khmat tongin long ki bastat bat bangin jit no om shu ku mga ong hakawi video mo om shu bangin jit ye kini khmat ki jungi na pata kata bu ude prolog jongane ude ba ul ai pisayangane o na marbo ul ya rap kumne kum tayangamo kam de shu kum kata ka juk ku ba kum kata menta jing jit dingi ya kan ye kini khmat ki jungi kalau halor ka mat jo ka jing e jong kari kejing e jong ka judgment riu na pata ka dauba jong ni kun kasi khara ki bangila mar ber kata ba omdon bala wan ya wenglem ni kijing e jungi ki pait kasi khara tema kata simpat ngewer pia pik pait ba tongin long ki baya teli tongin long ki baya i tongin long kita ki ba snumeng halade lade marui kat bangi dangnya suhe ala ka jong sing suhe mut kata ka ribu jad bendukan ang pait nang pra tema kata simpat akan ka janmit ngawer kun kasi khara bangini i markeliang ke jad bendu ke bom ya i ke bom ya burom iwe kata jad bendu ka sakama batkan saja klep no sin kasengi te tangkum ne kuble sibun pi borok ngis kudu para video ya bangan senang penmi Indonesia kemat kuble sibun kuble sejarmu